Kynsan hadien ka Mika ka lap ba u Hiro u la doh ïa kawei ka briew ha ka jaka ba ïadih kiad lang, ka Mika da ka jingsngewrem ka la wan phai noh sha ïing. Bad ka sngewthuh ba u Hiro u la mut ban ïehnoh noh ïa ka. Katba ki sngi ki por ki ïaid, ka Mika kam lah ban shah ïa ka jingsngewsih. Haba ka Mika ka la pyrshang ban call katno katno sien ruh, hynrei u khlem pick shuh. Ka Mika ka khuslai bad kam tip balei ba u Hiro u shu jah kynsan na ka. Ka la text shibun ki message, hynrei u khlem reply. Hynrei ki jingpyrkhat jong ka ki long sep ei noh. Ka la text ïa ka message ba khatduh bad ka text, sa wan kynduh ïa nga lashai ha kawei ka jaka kaba ngi ju ïakynduh mynshuwa. Ka la leit ap ha kata ka jaka. Haba ka ap katno katno ruh, u Hiro u khlem wan shuh. Hadien kata ka por, kynsan ka ïohi ïa u Hiro na jngai. Ka Mika ka la kmen bad ka la leit sha ba don ma u. Hynrei u Hiro u ong, wat nym wan shane, mynta ngi la long kum ki nongwei. Ka Mika ka ong, jia aïu ïa phi? Balei phi leh kumne? U Hiro u khlem kren shuh bad u leit noh. Ka Mika ka sah sa tang ki jingkynmaw ba kam lah shuh ban ïashem biang ïa u. Ka Mika ka la rai ban klet noh ïa u. Bad hadien ka la ïashem paralok bad uwei u briew uba kyrteng u Yu. U Yu u la pyntngen ïa ka Mika ba ka la shah ïehnoh ha u Hiro. Ka la rai ban ïehnoh bad u Yu bad ka sdang ban klet noh ïa u Hiro naduh kata ka por. Ynda shi snem ka la ïaid, ka Mika ka la mut ban leit buh syntiew ha ka jaka ba ki pynlong lum jingtep ïa i khyllung ba la khlad ha kpoh. Kynsan ka ïohi ïa u Hiro u la don lypa hangta, uba la dep buh ïa u khun bynriew. Ka Mika ka ong, nga sngew lyngngoh ba phi wan hangne. Nga da mut phi la klet noh ïa i khyllung ba la khlad mynshuwa. Hynrei u Hiro u shu sngap. Ka Mika ka ong biang, balei ka jingïadei jong ngi ka shu kut kumne? U Hiro u khlem ai jubab ïa ka bad u leit noh. Ka Mika ka la ïam bad ka la pyrta ïa u. Katba ki sngi ki dang ïaid, u Yu u la ai ka sati ha ka Mika. Ka Mika ka la kular ban ïeit ïa u Yu ban klet noh ïa u Hiro. Haba la poi biang ka jingdap snem, ka jingïap i khun jong ka Mika. Haba ka Mika ka la mut ban leit buh syntiew, ka shem da uwei pat u paralok jong ka uba kyrteng u Nosumu, uba la leit buh ïa u khun bynriew. Ka Mika ka lyngngoh bad ka ong, balei phi wan hangne? U Nosumu u ong, nga wan hangne ba phah u Hiro ban wan ban buh ïa u khun bynriew ba la phah u Hiro. Nangne shakhmat ngan ïarap ban pynbuh ïa u khun bynriew ha kane ka jaka na ka bynta jong u. U la dep ai lypa shibun ki khun bynriew bad ki syntiew ba ngan wan buh man la u snem. Ka Mika ka kyndit ba u ong kumta bad ka ong, phi mut kumno ban pynbuh syntiew ha ka jaka u Hiro? U Nosumu u ong, u Hiro un ym lah ban im slem bad un sa ïap noh. Ka Mika ka la kyndit ka ong, jia aïu ïa u? U Nosumu u ong, ba u la ïoh pang kansar bad um shah ïa nga ban ïathuh ïa phi. Hynrei ngam lah. U Hiro u dang ïeit ïa phi bad u ïeit palat ïa phi. Naduh ba u la don jingpang kansar, u la ïehnoh noh ïa phi. Ym dei ba u isih ïa phi, hynrei u kwah ban ym pynjynjar shuh ïa phi. Ka Mika ka la kyndit ba dei na kata ka daw ba u la leh kiar ïa ka. Hadien kata ka por, u Yu u la wad ïa ka Mika. Hynrei ka Mika ka shong sngewsih ha u lum jingtep ba ki shu buh jingkynmaw ïa ka khun ba khlad. Ka Mika ka ong ha u Yu, u Hiro un ym lah shuh ban wan peit ïa kane ka lum jingtep i khun jong ngi. U Hiro un sa ïap noh. U dang ïeit ïa nga haduh mynta. Ngan leit noh bad u mynta. Hynrei u Yu u la khanglad ïa ka bad um shah ban leit bad u la bat ïa ka. Hynrei ka Mika ka la ïaksaid bad ka la kum pynhap noh ka sati ba ai ma u. U Yu u ong, ngam poi pyrkhat ba kan jia kumne haba nga la shaniah ïa phi. Hynrei kumba nga sheptieng ba ïoh ban pynleit bad u Hiro, hynrei kumta ka la jia mynta. Ngan ai ha ka mon jong phi. To jied kaei kaba phi mon ha ka mynsiem. Ka Mika ka la ïehnoh ïa u Yu ha kata ka por. U ïuh u jaw ummat bad u sngewthuh ba u la duh noh ïa ka Mika. U la shim ïa u sati ba ka pynhap bad u la bret noh sha jngai bah. Haba ka Mika ka la poi sha ba thiah pang u Hero, ka Mika ka ïam bad ka ong, "Balei phim ïathuh ïa nga?" U Hero u ong, "Nga tip phin sa ïam bad sngewsih lada nga ïathuh ïa phi. Na kata ka daw ngam kwah ban ïathuh ïa phi. Khie leit noh, wat nym wan shuh shane. To leit noh bad u samla ba thymmai jong phi." Ka Mika ka la ïam sngewsih. U Hero u ong biang, "Mika, nga la pyrshang ban kiar na phi bad jngai noh na phi. Nga la pynjynjar ïa phi ruh. Sngewbha map ïa nga. Pyrshang ban pynkmen ha ka jingim jong phi lada ngam don shuh bad phi ruh." Ka Mika ka ong, "Em, ngam lah. Ngam lah shuh ban kmen khlem da don lang ma phi ha ka jingim jong nga. Ngan ïai ïeit beit ïa phi. Wat la phi la jah na nga ruh, ngan ïai ïeit beit ïa phi." Ka Mika ka la doh ïa u bad ka la kdup ïa u ha kata ka por. Ka la ïam poi dohnud ba kan sa duh noh ïa u. Ka Mika ka la ap ïa u miet bad sngi. Ka la pep skul noh shipor. Ka la sumar ïa u naduh mynsiem ba un koit noh. Ka Mika ka la duwai ruh ha U Blei ba U Blei un leh shibun ki kam ba phylla ïa u Hero ba un koit noh kloi. Ha kawei ka sngi, u Hero u la mih na hospital. U la leit bad ka Mika sha kawei ka jaka ba kynjah ban ïathoh noh tang arngut. Wat la ki la shah khang na ka ïing ka Mika, ki la bam smai baroh arngut ha khmat U Blei ba kin ïa ïeit haduh kaba kut. Kynsan u Hero u la ïam rangbah bad u ong, "Ngam kwah ban mad ïa ka jingïap kaba la ap ïa nga. Sa tang katto katne bnai ngan im." Ka Mika ka ong, "Hero, phin ym ïap, phi la khlaiñ mynta. Wat nym kren shaphang ka jingïap." U Hero u la bteng biang ban bam smai ha ka ba un ïeit ïa ka, la ha pang ne shitom ne ha ka jingsngewbha ruh. Baroh arngut ki la kdup ïeit iwei ïa iwei. Ynda ki la wan phai, u Hero u la thiah biang sha hospital. Ha kawei ka sngi, u Hero u la shitom jur shuh shuh. Um lah bha shuh ban ring mynsiem. Ki doktor ki la ïarap ïa u ban ai oxygen. Ka Mika ka la ïoh jingtip ba u Hero u la shitom jur. Ka Mika ka la wan phai noh na ka jaka ba ka leit donkam ban leit sha ba don ma u, da kaba rah ïa ki dur sah jingkynmaw ba ki ïashon bad u Hero mynshuwa. Kynsan ka la kyllon sha madan bad hap lut ki dur baroh. Ka Mika ka la leh ïa ka video call. Ka la kren bad ka mareh artat. Ka hynmen u Hero ka la pyni ha u ïa ka dur jong ka Mika ba ka kren. U Hero u la kyndit na kaba ïohthiah bad u ïohi ïa ka dur jong ka ha mobile. Ka Mika ka ong, "Hero, to ap shuwa ïa nga, nga la jan poi artat." U Hero u kren da ka sur ba jem bad u ong, "Mika, Mika, to rkhie noh." Bad u jaw ummat. Kynsan u Hero u la khlad noh na pyrthei bad um lah shuh ban khih. Ka hynmen jong u ka la ïam bad u lyoh uba dum u la tap ïa ka jingim ki bahaïing jong ki bad ïa ka Mika. Hadien kaba dang ïaid ki sngi ki por, hadien ka jingkhlad noh u Hero, ka Mika kam kwah shuh ban im ha pyrthei. Kam kwah shuh ban kren ïano ïano ruh. Ka kmie u Hero ka la ai ïa ka Mika ïa ka diary ba u thoh mynshuwa. Bad ka Mika da ka jingsngewsih ka la mut ban noh ïap. Hynrei la her artylli ki paro kum ka dak ban khanglad ïa ka ba kan ym pynïap shuh ïa lade. Haba ka lyer ka beh ïa ka diary, u Hero u thoh ha ka diary ba ka dei ban kmen bad ka dei ruh ban im, wat la ka duh noh ïa u ruh. Ngan leit biang sha kato ka jaka ba ngi ïakynduh nyngkong mynshuwa. Namar jingkynmaw ki don ha ka, ka jaka ba sngew